Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ha ka 7 tarik u Kyllalyngkot 2020, ha ka por kumba san shipawa eiei janmiet, lai tylli ki ïing shong briew kiba don ha ka kyntoit shnong Dongbir, kaba hap hapoh ka shnong Pyndeng Umiong jong ka Mairang Civil Subdivision, ki la kylla dpei hadien ba ka ding kaba klang bha ka la bam duh ïa kine ki ïing. Ïa ka daw tynrai halor ka jingpluh jong kine ki ïing, ym pat shym la lah satia ban tip haduh mynta. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ïathuh ba ki don tang ki khynnah ha kane ka ïing kiba dang sait tiar shabar, bad kynsan kynsan ki la ïohi ïa ka ding kaba klang, bad mar mar ki la leit ban pyntip ïa kane ka jingjia sha ki para marjan. Ki artylli ki ïing ba la ingkhong khait ki dei ki jong i Kong Ailis Lyngkhoi, bad kawei pat kaba la kem ding lang bad ingkhong ha kane ka jingjia ka dei ka ïing jong i Kong Tailis Lyngkhoi. Artylli ki kali pynlip ding na Mairang ki la her mar mar sha kane ka jaka ban tem ïa ka jingklang jong ki thylliej ding shuwa ba ka ding kan pur sha kiwei pat ki ïing kiba don markhap. Namar ka jingjur shaba palat jong ka ding, la wan ai jingïarap shuh shuh sa kawei ka kali pynlip ding na Sohiong, kawei na Nongstoiñ, bad kawei pat na Mawngap. Ki officer jong ka Mairang Civil Subdivision ba kynthup ïa u Subdivisional Officer, u Block Development Officer, bad u Subdivisional Police Officer ka Mairang, tang shu ïoh jingtip halor kane ka jingjia, mar mar ki la her sha kane ka jaka ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah halor kane ka jingjulor. Kane ka jingpluh ka jia ha ka por san shipawa eiei. San shipawa eiei, ba ka jingsdang jong ka jingpluh jong kane ka ïing, hadien ba ngi la kylli bniah, ka long ka sdang na kawei ka kamra, bad na ka jaka ba um mo, jaka sait tiar, te ka mih ka ding, ki don tang ki khynnah, te hadien kata ka mut ki don sa kiba ïohi ïa ka la sdang ban klang ka ding. Te hadien kata ka mut ki paidbah nongshong shnong ki la mih ban ïarap, te ka ban kynshait um katba lah ei. Dei ym lah te ki la phone fire brigade, ba la leit ban shaw ruh fire brigade, ba hadien 5 minit fire brigade ka wan. Te hynrei namar ka jingstet jong ka jingklang jong ka ding, la pynlong ba ïa kawei ka ïing ka la bam duh, ka dei ka ïing jong Kong Ailis Lyngkhoi. Bad ka ïing jong i Kong Tailis Lyngkhoi ruh kaba don ha syndah marjan jong ka ruh, ka mut ka la kem ding lang. Bad kumba ar kamra bad lai kamra, ka mut kane ka ïing ruh ka la pluh ka la ing. Te kaba sah ka long sa tang ka ïing shet ja bad kawei ka kamra kaba ka ding kam pat da ïoh bha. Te kine baroh artylli ka mut ki ïing ki la julor bha katkum ka jingbam duh jong kane ka ding mynta ka janmiet. Te da ka jingïarap jong ki paidbah nongshong shnong ruh kiba bun, lehse ka la kham ïarap ïa ki ïing kiba marjan na ka bynta ïa ka ban theh um ïa ki, khnang ba kane ka ding kan ym lah ban kem sha kine ki ïing kiba don marjan bad syndah jong ka. Te ka jingpluh hi ka long tang kine ki artylli ki ïing, hynrei kiwei kiwei ki ïing ki la lait noh da ka jingïarap jong ki paidbah ha ka ban ïarap ïa ka ban tem ïa ka ding kaba klang lyngba ka jingpluh jong kine ki artylli ki ïing. Te tang kata hi kaba ngi ïohi. Te na ka liang jong ka fire service ruh ka la ai hi ka jingshakri kaba biang. Ngim lah ban ong ba mar ïa phone ma ngi shi minit kan poi noh, namar ba ka jaka ruh ka kham long baje na kane ka station pynmiong ka jong ngi. Te ngi shem ba ka por ka biang bha, ka por ba ka wan. Te ba la lah ban pynlip mynta ïa ka ding baroh kaba don hapoh jong kine ki artylli ki ïing. Nang mut ban wan khatphar na kudam ki ba. Te pur ka smeh ing. Ka smeh ing dei ka mang kino ki kudam na wa smat chat hapoh kudam. Te ka mang dei ki chat, chat kita kan. Sabi ni kham sop dei. Rung sap sani ïing, ïing malik. Ani ka ing ka ïung smare ka tung ba tung wan u mentri fire brigade fit jor spot kian nge. Nga shu ong ai ba, ai ba nga ong nge kloi. Di chem fire brigade nga ong nge. Kala in lut ka ïung sti. To ba u sman bi ïong tang hong nge wang la shu kyrklak te la stok met ïong ka mel la doi la stok met te ka ïung la sos nei mo ki pura marjan. Te kan ba la doi la sman bi klak. Wan na ki khon ki mai ko nge bi mai phi tok met sek spa pathai. Thied awei kawei ba ki walik la duh sa ka ïung sa ka sam. Te kin ba ko ong lap nge bi nga lap te. Ko. I mat nen na lung ha ïung te bi bi le te ka ding ding na ma nge tep na ma nga wan nge la duh sme te. Te bi bi le na ma tep. Te si ki trei ïung hi le ki la tep mo. Mai pe mo ino ki khon ka nu kur kong. Hynrei dei nga nang thong hangne, ka sa ding kumta. Te kata ka khon ksu ka chong dukan hangne ha wa. Ka wan kyndang re ka ïung, ka noi ka wan kyndang re ïung beit kumno man. Ni kyndang re. Ong ka ïung wana ka la ing jo ka ïung wana. Hangte shu ïa her kata. O la ïeng ka ding. O ka shnong ka thaw ngon ka ïarap to ïa u snei o beli kan wan na kan wan dia ïa ngi ïa na no. Hangte ngan ym tip bru la ki lei wan ron noh ïa ngi shano sha ïung.